Katba une u kpa u dang kiew shalor tnum ïing jong u ban leit check ïa ka um ka biang ne ym biang, une u kpa u la kiew beit beit bad u khlem peit shuh shadien bad u khlem mutdur ruh ba u khun jong u ba dang 2 snem ka rta un lait ban kiew ïa kata ka jingkieng thik thik. Ba une u kpa ynda u la poi sha jrong tnum ïing, ba une u kpa u la shu ïohsngew kynsan kynsan ïa ka sur kyrkait jong i khyllung. Ba ynda une u kpa u la leit peit, u shem ba i khun jong u i la sdien halor kata ka jingkieng. Ba une u kpa bud bud u la leh ban tan ita i khyllung 2 snem. Bad mar shen ïohsngew ïa kata ka jingjia ruh ka kmie bud bud ka la wan mareh ha kata ka jaka bad hangne phi lah ban ïohi ruh ba ka kmie sa shiphang ka la wan mareh hapoh katei ban rah noh lane ban pyllait im ïa ita i khun jong ki. Bad kane ka jingjia ka dei kaba la jia hapoh kata ka nongbah Huaibei kaba hap hapoh kata ka jylla Anhui kaba dei hapoh East China. Kyndit ki briew jong kata ka jylla Kerala hadien ba ki la ïohi ïa kane kawei ka video ha kaba une uwei u briew uba khlem leit skul bad uba shu im beit tang kaba la sngi bad uba don ruh ïa ka khlieh kaba nep bha, namar balei ba une u briew, ki briew ki la kyndit ka dei hadien ba une u briew u la tih ïa kata kawei ka pung um marwei khlem don mano mano ruh ba ïarap. Bad peit ïa ka rukom plan jong une u briew ha kaba kumno u la plan na ka bynta ban shna ïa kata ka pung um. Bad ki briew hadien ki ïohi ïa kane ka video ki la ong ba une u briew u lada u leit skul ka khlieh jong u kan nep palat ban ïa ki engineer ruh. അതിനെ കാണാമായിട്ടാണ്. ഇതിങ്ങനെയാണ് പരിപാടി എന്നുള്ളത് കാട്ടി കൊടുക്കാൻ വേണ്ടി. ഇതിനെ കാണാനുള്ള ഇതിന്റെ ഫോട്ടോ എടുക്കുന്നവരൊക്കെ നേരെ വന്നു കണ്ടേ.